Haga jing lekai Mekhalia State Lake ka bahap ha Jowai Zone ka nyawasa ka lai khat da marlai gol Persya ya ka seng penbalang. Bat leng ba ka jing khat ka nyawasa ka kiu sya ka kerdan ka balai ha ka mi ya khen poin menta ka samoi. Haga jing lekai ka bahap ha mau kerwat zone ka pendeng rei kalamat ya ka nam job baningkong ha ka ni ka samoi hadin bagalala ban penlim ya ka riang do da ar la ka wei ha ka ni jing lekai. Haga jing lekai ka bahap hatura zone ka klik mauli Persya ka warima. Haba pai syak ni jing lekai ka klik mauli ka lala ban penlim dan lai la ka wei Persya ka warima. Bat leng ba ka ni ka nam job ka klik mauli ka layo ban rong syak ka semi final na tura zone. Haga ba ka layo ban khurah dukhat lai poin na kisan teli jing lekai bat ka Haga jing lekai ka bahap ha Shelong Zone hapreng ka maula ka badai ka ladu jong ka SPL House Number Dep Persya ya ka seng samla lai reng el. Haba phai sya ka jing lekai ka maulai ka la job sok da khat ar lanot. Haga bau Donald Dingdo la yo ban tap adu san gol bat udu na tang shi gol ban yo tap ya ka double hat trick haga ni jing lekai. Bat kumjuru udah jitlang wan shong la yo ban tap ya ka hat trick haga ni jing lekai. Bat leng ba ka ni jing job ka maulai ka layo ban rong sya ka semi final na Shelong Zone haga ba ka layo ban khur hadu khat san poin na ki san teli ki jing lekai bat ka job ya baro san teli ki jing lekai ki jongka.